Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdih ba shngiam bad pynjah sliang. Umrupa Premium, Meghalaya. Net Foodish. Order ma phi, ngin wanrah ma ngi ha khyrdop ïing jong phi. Ka Voice of the People Party ka la pynithuh paidbah ïa ki 29 ngut ki kyrtong ban aireng ha ka election MDC 2025 sha ka ïing dorbar thaw aiñ jong ka Jaintia Hills Autonomous District Council, JHADC. Ïa kine ki 29 ngut ki kyrtong kynthup ïa uwei u sitting MDC, u Bah Awhai Andrew Shullai, la pynithuh ha ka jingïalang kaba la long ha Iawmusiang ha ka 18 tarik u Nohprah. U President ka VPP, u Bah Ardent Miller Basaiawmoit, haba ai jingkren u la ong, ka jingjop jong ka VPP ïa ka MP election ka dei tang ka jingsdang jong ka jingkylla. Kane ka MDC election kan dei kata ka semi final bad ngin ïakhun doh ïap ban jop don burom ha kane ka semi final, namar khlem artatien ïa ka final ha u snem 2028 ngin rah da kaba suk bad hangta ngin ïohi ïa ka jingkylla ba kan wan ha kane ka jylla. Shuh shuh u la ong ruh ba kine ki 29 ngut ki kyrtong kin leit sha u paidbah ym ha ka mon ka jong ki lane ka jingsngewthuh ka jong ki. Hynrei kin leit rah ïa ki mat kiba ka party kan buh na ka bynta jong u paidbah. Nalor kata, kine ki 29 ngut ki kyrtong kin long tang ki nongpyndep ïa ka hukum jong ka party, ym ba kin leh stad na la ka jong ka jingstad ka jong ki, hynrei kin ïaid beit katkum ka nongrim bad saiñ pyrthei jong ka party. Kine ki kyrtong ki jong ngi kin ym lah ban leit sha u paidbah ha ka mon ka jong ki lane katkum ka jingsngewthuh ka jong ki. Ki hap ban leit beit ban rah ïa ki mat kiba ka party kan buh na ka bynta jong u paidbah. Kata ka dei ka jingïapher hapdeng ki kyrtong jong ka Voice of the People Party bad kiwei pat ki kyrtong lehse kiban mih kiban ong, oh, lada nga jop MDC ngan leh kumta, ngan leh kumta. Ha ka Voice of the People Party, ki kyrtong jong ngi haba ki leit sha u paidbah kin ong, lada phi jied ngin pyndep ïa kaei kaba ka party ka la kular na ka bynta jong phi u paidbah. Kin long tang ki nongpyndep ïa ka hukum jong ka party, ym dei ban ong ba kin leh stad na la ka jong ka jingstad ka jong ki, em. Kin hap ban ïaid beit katkum ka nongrim, kin hap ban ïaid beit katkum kata ka saiñ pyrkhat jong ka party, ko ki paidbah ba ïeit jong nga. Namar kata ngi wan ha kane ka por kaba mynta ban ai ïa kane, ban pynlong ïa kane ka jingïalang ban pynithuh, bad ka dei ruh lehse ka sien kaba nyngkong. Kumba ngi ju ong, ka Voice of the People Party ka dei ka party kaban kham pher ïa kiwei pat ki party. The Voice of the People Party is going to be the party with a difference. Lane kan dei ka party kaban ïapher na kiwei, ngin leh ïa ki kam kiba kham pher na kiwei pat. Kaba kiwei kin ym nud lehse tang ban mutdur, kaba kiwei lehse kin ym nud tang ban pyrkhat. Peit kaei kaba ka Voice of the People Party haba ka leit sha ki paidbah naduh ka sngi kaba ngi seng, ngi la ïathuh hok ïa ki paidbah khlem buhrieh. Ngi ong, ko ki paidbah, ngi seng ïa kane ka party halor ka nongrim Blei, kaba ngi kwah ban wanrah ïa ka nongrim Blei ha ka politics ka jong ngi, kaba mut ka hok kaba U Blei u kwah ha ka synshar ka khadar. Na ngi tip bha mynta kumba ka long hi, oh, ki candidate kiba mut ban ïakhun election mynta, kim, ki leh katba lah ban ym peit uniform. Bun kiba pyrshang ban phong tang da ka banian ban ïaleh ïa kane ka MDC election. Kim pan tiket na ki party ki kwah ban ïaid. Don shibun kiba pyrkhat ban kham shngaiñ ban ïaleh independent lane kyrtong shimet. Namar ban ong NPP, peit ïa une u paidbah te i mat. Tip ngan ïoh katno vote. Ngan leit ïa kine kiwei ki party ruh i don jaka. Namar kata ruh ngan ïaleh independent ngan kham suk. Ynda la jop ngan sa leit ïasoh pat bad kine kiwei ki party. Ka jingïaleh mynta, ko ki paidbah, nga kwah ban kren shai hangne, ka long ka VPP pyrshah ïa ka MDA plus Congress plus independent. Ko ki paidbah, kynmaw namar kata ka daw, wat nym bakla, wat nym bakla haba phi rai lane phi pyrkhat ïa kane ka MDC. Ngi marwei ka Voice of the People Party pyrshah ïa baroh kine ki seng saiñ pyrthei, kynthup ïa ki independent. Ki lah ban mih bun, nga tip don ki constituency kham bun ki independent ban ïa ki party. Namar balei? Ka don ka jingsheptieng ban phong uniform jong ki party haba peit ïa ka sur jong u paidbah. To ngin ïeng sem kum ki paidbah haduh ngin lah ban wanrah ïa ka jingkylla ha kane ka ri kaba ïeit ïa ka jong ngi. Ym don mano mano ba lah ban tuklar. Ma nga u MLA ngam lah, namar balei? Ka rai ka dei jong ka party. Te namar kata, ko ki paidbah, wat nym sngewthuh bakla. Oh, don hangne kiba ïa pynsngew ïa i bah, balei ka party kumto mynta ani kine kine ki khubor, balei, oh, balei, ïa u, ka jia ïa u kata ka party, tip seh mynta ka la sdang mih ki khubor, ong ba kata ka party ka la ïa pait, nga ong em, kam don jingïapait. Balei pat ka mih kumto ka khubor, nga ong phi, phi don katno ngut shipara? Nga ong san ngut. Phim ju ïa mai, phim ju ïa dom. Shu ïa dom hi, shu ïa mai hi, phi shu ïa ai ka khubor. Em phi ngin ai ka khubor lei, haba ïa dom ïa mai shi ïing shi sem. Te ka party ruh kan mad ïa kiba kum kita. Ka dor ba shong, don ki kam ïing kiba ngim donkam ban pynpaw, hynrei ngim ong ba lehse 100 na ka 100 ngi hun lut, namar kata ka dei ka jinglong briew, kata ka dei ka jinglong jong ka jingïaid lynti ha ka jinglong briew. Te namar kata ko ki paidbah, wat ai phi kita ki khubor kiba phi i ha kine ki sngi, kiba mih pyrshah ïa ngi ban pynduh mynsiem ïa phi em. Ki khlem mih na ki nongkyrshan kiba shisha jong ka party, ki mih na kine kiba pyrshah lypa ïa ngi, kiba ïoh daw thiah ban pynheh khana, ban pynsngewthuh bakla em. Long katba long, jia katba jia, shaniah ha ka jingïalam ka jong ngi. Ïa ngin thaw dur thymmai ïa ki khun samla ka jong ngi kiba la ngop ha u drugs, kiba la ngop ha ka jingsniew baroh. Ko ki paidbah, ngi hap ban pyrshah ïa ki jingleh jong ka sorkar MDA. Namar ki jingleh jong ka, ym dei tang ba ki pynjot ïa ki khun samla, ym dei tang ba ka wanrah ïa ka jingjlei ha u drugs, hynrei kan pynlong ruh ïa ka jylla ka jong ngi kawei na ki jylla kiba jyrsieh ha ka kam awria. Kata ka prostitution ka lah ban shyrkhei ha ki snem kiba wan, lymda ngi kum ki nongïalam ngi peit ban ngi i ïa kaei kaei ka jingma kaba ap. Sngewsih ban ong, haba ïathuh ïa ngi ba haba ngi leit sha ki concert kiba kum kita, ngi i ka jingthiah lyngkar lyngkrang jong ki khynnah samla kynthei bad shynrang. Kata kam dei ka lehkmen kaba ka jaitbynriew ka kwah, ko ki paidbah. Kata kam dei ka lehkmen kaba ngi ki kmie ki kpa ngin sngewtynnat ba ki khun jong ngi kin leit. Ngi kwah ba ka jinglehkmen ka dei ka long kaba don burom don akor. Kam dei ban leit thad rong ïa ka jaitbynriew. Hato ngi hun ban i ba ki samla kynthei jong ngi ki ngop ha ki jingdih kiad, ki thiah lyngkrang ha madan ha kum kita ki concert? Ngim kwah ïa kaba kum kata. Ka Voice of the People Party kam kwah ïa kaba kum kita ki jait jinglehkmen. Hynrei ngi kwah ba ka jinglehkmen ka dei ban long ka jinglehkmen kaba don akor, don burom, tip briew tip Blei, kaba shngaiñ ïa ki khun ki kti ki jong nga ka jong phi. O, uwei u minister jong kane ka sorkar MDA u ong, o, imat lada wan ka VPP ha ka por te kan khang tam lut ïa ki jinglehkmen em. Lada ka wan ka Voice of the People Party ha ka bor, ngim donkam ma ngi ka sorkar ban pynlong ïa ki tamasa lehkmen. U paidbah un shu kmen lynter, namar u dap u khang ha ïing, u ïoh ka kam ka jam, u ïoh ka jinglong ka jingstad, u ïoh ïa ka kot ka khiah. Ko ki paidbah kaba biang, ngim donkam ban da pynlong ïa kita ki tamasa ban pynkmen. U paidbah hi u la kmen na ka jingtrei shitam ka jong ngi. Hynrei ko ki paidbah, ngi kyntu, ïa ngin ïalam ïa ki khun ki kti ki jong nga ki jong phi. Ïa ngin hikai, ngin btin lynti ïa ki khun samla bad shynrang ki jong ngi ba kin long kiba tip briew tip Blei, ba kin ïeng ïa ki pyrshah ïa ki jingsniew kaban pynjot ïa ki, ym tang ha u drugs. Sngewsih mynta haba ngi kren ïa u drugs, ngi kham i shibun ki samla shynrang. Hynrei kaei kaba ma mynta ka long nga i ka don ka jingthmu ban pynngop ïa ki samla kynthei ha ki kam awria, ha kita kiei kiei ki jingpyndon jingleh sngewbha ki bym don ka jingkitkhlieh. Ngin pynlong ïa ki jinglehkmen jingleh sngewbha ha ryngkat ka jingkitkhlieh. Ngan ong ïa phi, ka por ba nga long president jong ka seng samla ha kawei ka dong ha Mawlai, nga ju pynlong ïa ki program kiba pher kiba pher. Nga ju ïalam ïa ki samla ban leit trekking. Ngi ju pynlong ïa ki program ban pynsngewtynnat baroh shi snem ïa ki khun samla. Hynrei kum u president jong ka party, nga shu kwah ban ïathuh ïa phi kane ka por, nga da shim ïa ka jingkitkhlieh ba kane ka jinglehkmen jingsngewbha jong ngi kam dei ban pynmih ïa kano kano ka jingjia kaba sngewsih lane kaba isait met. Kaei kaba nga leh? Nga pynïeng lain ïa baroh ki samla kiba la shim kyrteng. Nga check ïa kawei pa kawei ka pla ba kam dei ban don mano mano ba thep kiad ha ka pla ka jong ki. Namar ka jinglehkmen ka jong ki dei ban long da kaba don burom, da kaba kmen, ba ki kmie ki kpa kin shaniah ïa ki khun ki jong ki ha ka jingpynïaid ka jong ki kum ki nongïalam jong ka seng samla. Kumjuh kein kum ki nongïalam jong ka jylla, phi hun ban ong ba phi la wanrah ïa kata ka tamasa khlem da peit ïa ka jingjot jong ki khun ki kti ki jong nga ki jong phi? Kata ka dei ka jingkylli kaba ka jaitbynriew ka dei ban buh ha khmat. O nga sngew sheptieng ba ïoh kata ka jylla ka jong ngi ka kylla long pynban kata ka jylla kaba khring ïa kiwei pat ki ban wan sha kane ka jylla ka jong ngi da kita ki kam sniew, da kita ki kam jaboh. Don kiba ong ba ka jingwan ka jong uta u nongrwai uba pawnam hangne ka la wanrah nam ïa ka jylla, ïa ka ri bad ïa ka jaitbynriew. Hynrei sngap ngan ong ïa phi, kaei kaba ngi kwah kum ki nongïalam, haba ngi ong ba ngi kwah ban wanrah ïa kata ka nam. Kaei ka nam kaba ngi kwah ban wanrah ïa ka ri bad ïa ka jaitbynriew? Nga shu kwah ban pynkynmaw na kane ka jingthoh. Mano bym tip ïa ka jaitbynriew Khasi? Balei hap ban tip ïa ka jaitbynriew Khasi na kita ki nongrwai kiba pawnam? La tip ïa ka jaitbynriew Khasi naduh ka snem 1829. Ba ka don kane ka jaitbynriew kaba nud ban ïeng pyrshah ïa ki dohlieh, kaba la pynïap ïa ki shipai dohlieh naduh kiba bat ïa ki kyrdan officer, bad ïa kata la tip kum ka Nongkhlaw Massacre. Kata ka dei ka nam kaba ngi kwah ba ka jaitbynriew ka paw hapdeng ka pyrthei ba ka dei ka jaitbynriew kaba ïaleh, ba ka dei ka jaitbynriew kaba ïaleh thma bad kaba ym lah ban shah jem. Nangta shuh shuh la tip ruh ïa ngi ka jaitbynriew naduh ki snem 1862, 63. Ka la don sa kawei ka jingjia ha kaba ki Pnar ki la ïeng pyrshah ïa ki dohlieh hapoh ka jingïalam jong u Kiang Nangbah lane u Woh Kiang. Kata ruh ka dei ka nam kaba ka pyrthei ka tip hapdeng ka jaitbynriew kaba rit kum kane. Ki don ki riew ïaleh thma, ki don ki riew shlur, ki don ki khun dap shynrang jong ka jaitbynriew. Kata ka nam kaba ngi kwah, kata ka nam ka burom kaba ngi kwah ban rah ïa ka jaitbynriew kaba ïeit eh. Hato ngi ngim kwah kum kane ka pateng kaba mynta ban ong ba ka jaitbynriew Khasi ka dei ka jaitbynriew kaba ïatylli? Ka jaitbynriew Khasi ka dei ka jaitbynriew ka bym jem ba phin shu leh mon katba mon. Ka dei ka jaitbynriew kaba ïaryntih, kaba shlur bad kaba kloi ban ïeng ban ïada ïa ka hok ka jong ngi. Kata ko ki paidbah ba ïeit ka jingkwah ka jong ngi ban wanrah ïa ka nam. Ngim kwah ban tip ba kata ka ri Khasi ka dei ka ri kaba phi lah ban leit leh katba mon. Leh ïa kano kano ka kam katba mon. Mih na kane ka jaka, ym don uwei ruh uba nud ban saham. O lada nga ïathuh ïa kaei ka jingshah lehbeiñ jong ka jaitbynriew ka jong ngi ha kiwei pat ki bym dei na ka jaitbynriew jong ngi, ka pang ka mynsiem ban tip ba ki shlur kiwei ki jaitbynriew ban rung ha kane ka ri ka jong ngi, ban lehbeiñ, ban leh khoh ïa ki kynthei, ïa ki khyllung, ïa ki khynnah ha kane ka ri ka jong ngi. Ko ki paidbah, ka Voice of the People Party ka mih namar kata ban wanrah biang ïa ka burom jong ka jaitbynriew ka jong ngi.